Ta hakini gupor nga ai kublay biang ni pi baro kiba snap yigini gi jing hikai gi mga ai license shitayo ngala dep hikai fi katto aga jinga day ba jinga mare thong ga bagan jaman sem but hagini gi sngi menta kini ga de ga mande ga bangini sedang biang ni gi jing hikai but nga ai ngu yu blay bo blay u penken mau u yalam u ai ka jing ai mau ka ga jing shai na ga tien ga jong blay Bangala ban wan ra biang fi ia gani go pa gajing hikai ka ba don kam ha gajing shakri ga jo fi yok turai but shwai ga bangan sedang igni ngakwa ngan kerpat fi bangin da tuai singan da tuai mga kwa bagani gajing hikai kanom shulang tang gajing hikai hanai kana don gajing shai kanan gajing kerku kana don gajing alam ka ba no blay ba pindala ban pen ko ngo ilade haga ktien go jong turai gan duai kene go por bo blay un ker khui ne ge jing hikai tong ini duai ku turai haga ne ge sngi a blay nga wan ra biang a khmat jame ye ge ne ge jing aingu gen turai na mamalong blay bu kraw na aingu I making turai na mga tip a blay ge ne ge jing hikai gilong ge spa ka bo kodor ge jing em jingi kilong kata ken try ke jinkin show go bala buri ablay haga bangi tip ko try ha bangi lumi ki kin long ko try ke jinkin show ha ka por jong ke jinjin jar nda ha baga jingale ka wan go pa ga ne ke perthei hare ha bangi don pa ga ne ke jinkin show ke balong ke storehouse ken try ablay bi it ngada Ngeit ka long ke jinker khuya baro ke baju ngap Bahaba kila lumi gini ki jing hikai kin try kin laban say ka gi sngi jong jing em joki na tuai men de ker khupat e gini ki jing hikai ga banga don men ta gi sngi ya ga bangan ai biang gini ki jing hikai ga bathmai na gini ki jaka da tuai bo men sim khot jame unyarap kanan ga jing alam ga jame kanan ga jing ai ga jame men ta gi sngi na de ker pat e ga jing isen ga jame kin try nga de kerpat e gajing pen sle gajing pen pau gajing pen shai gajong men sim khoi begini gajing hikai ga na klalong ku pa ga ba day kat kum na ktien ga jame kanam day tang gajing kren ka ban chulong tang na gajing start brio hane ga gajing pen pau ga ba wan na gajing pen pau ga jong men sim khoi but nga de Ngeit ken try men yo buram na ga ne gajing shikri ha ga kerteng ga do jisu banan na so ngi duai amen amen to hakini ga por nga don ni ga bangan wan ra ye ga wai ga jing hikai ya ka ba ngan ong lupa I fi nang ni ba ka ni ga jing hikai ka bangan hikai fi ga dai ka bala ban kta ya ka jing rukom shakri jong fi kan kta ya ka rukom jing long jing im jong fi baro le si ka la ban dai ka ba le ni dai ka ba thma ye fi ru namar habang keren ni ga jing hikai kala bandai ga jorong ru namar ngan hikai ia ga ni ga jing hikai da ka ta ga jing snut ho ka ba ngala snut ho la slam but mentang pen kre ia ga ni ga jing hikai halor ka ta ga jing ya lenti jong ga jing shem hang ka bo bleu ai but na shem ba ka ni ka ba ngan se hikai fi lada fi shimika but pi pentri kam but pi perkhat man pusan ka dai ne am kani kan penlong ka jing kala dur ka jing shakri blai jofi but ha gani ga voice ka ba ars pa prabu ar ga kwa ngan sedang ni ga jing hikai ka bangan ai kerteng ka Kamram Jong ki bangai singan bu de in English the role of a believer ka Kamram kani ga ktien Kamram ga jing shisha ru kam da biang ma ngim dan kentien na mag ktien role no ka role ROLE kani ga role fi le singal aban bo ka Kamram ni ka Bynta Jong ki bangai na mga ong ka Kamram kalaban day tangga duty
Henry lada pi snut ho ye ni ka tin role kamot ka Bynta ma ba phin tip ye la ka jong ka Bynta but ki Kamram ki ba pide phin le kum ki bangai kata ka dei ka bang kwa ngan da pensyai bahangan ai kerteng ye ni ka Kamram lani ka Bynta jong ki bangai ma ka role jong ki bangai dalap keren da ka tin English ka khamsuk dengan Ngeit pila snut ho ngan keren syapang ka Kamram ni ka Bynta jong ki bangai haki bobon ki liang fi bon sen ni shakri yo play kum ki bangai abang keren ni ki bangai nga keren ni ki briu ki bala shakri shisha yo play ki bala mat i ga jing penem ki bala persyangi ka bania bet ban pensngo bahayo play bat ban pendap ia ga plan jong play ga jing im jongki kita gide ki bangai ki bang keren ki bala iet yo Jesus Christ daga donot baro ki ba persyangi ga ban buat iga ketin ke jong play daga jing shisha baro bat kita gide ki briu ki bo play kwa ban kerkhu gini ki sngi ki bakat do bat kum ki bangai habang keren ki bangai ngakwa nganong fi habang keren ia ke Bynta la ni ga role jong ki bangai ngan say thu ipi ke ai ga bangan sedang rei kum ke jing lam prang ni ga jing ka ngan ai kham jorong ni ga jing lam prang fi hagani ga jing em hagani ga perthei Pio iba wat hagani ga perthei ga bangi em mangi ki ai baro ki jingle ki don bet la ka jing bu renti ya kaba la dep bu lupa daki rukom trei ki rukom bu ki balong renti ba la da film snot khu ya gata ngala ban ong kata ga jingle jong pi gan dei ga bom position shanoro namar pinapet ba habaro ki kam bat ki jingle kadan kam kani kabangi de ban tip yala ka jong ka Bynta kabangi de ban le larangan su ai nuk sai fi ang ne larang keren ga liang jong ka school ka ba filek lada fi puli lada fi pet lada fi det puli ga college hagi university lada fi dan hagano gono ga jaka puli hagano gono ga level de ban dan ka school apo jong ka school kadan ki principal kidan lada dan ki headmaster lani ki headmistress don ki nong hikai don ki mo ki don ki ki non teaching staff lani ki bam trei haga kami kan ki don Bynta pat ki kam office nang ta ki don ru ki kena school lani ki students fi lada fi pek baha aki school kanu ko school kaba roy kadai kaba ki brio ki badon hang tu ki sngot ho ilaga jong ka Bynta u headmaster na u principal u sngot ho ilaga jong ka Bynta unong hikai umla bane long headmaster umla bane long principal u principal ro umla bane long student u student u hapan tip ila de bude student u khna school u hapan tip ila de bude khna school ba u de ban ithu igi no hikai kum ki no hikai u de ban tip ki no gi badon haga jaga wali phai hikai do ba type hang tai po office namar ka dei ka ba long beat ki taro namar labu la ka jong ka Bynta uba trei ha office udah la ka jong ka Bynta uba trei ka kampen khoi sar udah la ka jong ka Bynta u principal udah la ka jong ka Bynta u khna school udah la ka jong ka Bynta ki nong ikai udah la ka jong ka Bynta bat la ngim tip ya la ka jong ka Bynta ka bangi dan la ni ka Kamram ka bangi dan ngakwa nga nong fi ka ta school ka de ka buklu mala dong nong ikai u shong ko khna school bala do khna school yang ban ikai kata ka school ka de ka lemer ka de ka buklu mar bat laban nong no tangkat tu anis nam ka laban do but ngakwa nga nong fi ngan shuk ngan kran kham jorong ikan ida fi pet aga sports de ban tip uno coach la ne nong hikai uno nong yele but fi de bin tip ru ya la ka jong ka Bynta ka fi de ban ne so ai nuk sa kum ko football na mari ngene ko football bro ngi tip la daw briu le yele ball la da ki player ki rong po ka madan football ban yele nga shukran lang ka la da kim it ho u coach kim it ho u captain kim tip uno goal kim tip uno bade ban yele na ga defend line uno bade ban yele na pedeng na khaman na ki side la ni na kin riang ngani tu ipila da baro shi mare lot cha poi ka ball
la su gol ru ya mare lang si khmat nang ta ya mare lang ngani thu e pi ka ta ka de ke jingele ball ka ba ithamula ba le se kan dai ka ba break record ba ki nong kin mentale le badan ga YouTube na tharai kan dai ka wain ki YouTube ko belong viral ha ga ba kan dai ka jingi pet ka ye ki briu ki ba klebe ki barong to maran football nama baro ki be le ball kim le ta ki tip la ka jong ko benta kim kini ye ka badai ka jong ki tu ki briu ki bala bu hala ki jong ki position ki badai na ka ta ka daw ka jing le ball kan poi shi ka jing job kan itnat ru ha ba pi tip ye la ka jong ko benta ka bi dai ban le la da kren ha ki government offices ru fi de fi kren pa ka government pa ki office udai bandan u director la ne udai bandan u headu ang to kide bandan ki officers ki way pat ki bakhamret ki la bandan ng to ki mo ki be train to ki staff de bandan superintendent de bandan mo ki staff ki bobon bo tray ka kam ko bakhamret kat kum ki grade ki balabo bat nga kwanga nang ifila daw grade 4 ule ila de kum officer kum director shanugan poi but you itang tang ka klumar wat ka office ro aba ki tugi badana ka ha ka bor ki klem penan kam ni iktiar ka bagi day ban le ba ki klem function ha jaka ka bagi day ban function ba ba kim tip ila ka jong ka benta fini i ha ba ki way pat ki penia ya ki ka klumar lot ka jing tray baro ko way ngaji i bo shukidar ule kum officer ba officer ule kum shukidar idan kum gitaro but nga kwanga nong fi ni ko baro ngi dan ko jong ko benta wala nyeu be ni shukidar la dam dan shukidar pino mi rong office ro but nga kwanga nong fi la fi mi na office la dam dan shukidar to office tang si singa sni kala ko ne na ta daw ngi dan la jong ko benta ba ngi dan la kamram ko bangi habban buram me la jong ko benta la nga kren haga liang ga jinga dai bat ka mo ka ne ka jinga le yo wan na nga kren haga liang ga ha ba pile jinga dai ga flight ki dai bandan ki mo ki groundsman ki to ki ba ya treya po madan na dai bandan ki to ki ba pe ga flight ki dai bandan ki mo ki dai bandan not bar ki dan ki air hostess ki dan ki to ki ba ki nong erap ki dan ki to ki ba treya ki Kevin ki to mo ki to nang ta de ki dai bandan ki pilot ki dai bandan kum ta mla bu passenger u dai bandan passenger u dai bandan mo bar ki dan la jong ko benta la da pishong ko flight pilot shong ko passenger nya ga flight ngani tu pi pinum poi ke jakaro bat ga bo khamsni ulang philap in crash ro haka kali ga bo pishong of villaging like de ben tip no driver no handyman bi de ben tip kino gi passenger bi de ben tip ngakwa ga no bi ka ta ga de ga trek am haki kamba ro bengile kasi nga kren nga imlang salang nga jengi shnong ga tao pi devin tip we urang ba shnong we urang ba dong devin tip kinong shong shnong wa chong nga ngalong officer ba ngom tre ko ngo shu yu urang ba shnong ngayo idon gi bri ang em nga de bokum ta ta dang ngom tre ko ngo igrang ba dong nga ko anong ipi kita bar khot nga yu i don gi bri gi ba pen khain le ti ne baro na ba ki kwa ban le ki ba kim dei ban le na ma kim tip ila ga jong ko ben ta pi pe go politics ru ga dei ban nong ta ga ru kom but nga kwa nga nong pi ki baro gi bengi le ngi dei ban tip ila ga jong ko ben ta la ni ka kamram ko rol ga mga ong but kan wan ra ka jing itnat ye ga ta ga kam fi ga jing bom tip ila ga jong ko ben ta ndei tang ba phenum poison ni no ka pen klo mar lo te ki wei ru katakin kita yung mga kren ng niba nga kwa mga naong si Philippine tip ila ka jong ka benta tip ila ka jong ka benta nga na kren bahay gani tip ila ka jong ka benta ga bapiday ban le nang hikay gani siya din pinsusngot ho wala ga jing shikri blay aga jing day jong fi bat ki babon ki liang nga kwangan pani fi gani ga por bapiday pinsusngot ho ba mo kidan ki brig bom tip ila ka jong ka benta dan ki bala shikri yo blay ru ki bala yalap ki bala shikri yo blay teng ki le persya ga sarkar teng ki le persya ki rang ba shnong ki le persya ki nong pani shnong namar ba ki la day ki bala shikri yo blay nga kwangan nong pi ka bible ka klemi kai gumta ka bible ka hikay ngi bingi day ban buram ngi day ban buram bangi day ban pet bingi day ban tip ila ka jong ka benta ngi day ki fi ila da police tip ila de bude police penia da pai ba yu police le se traffic le se traffic police la da tip ila de bude nong penia bagi penia de ki pai ba bu traffic u yang road kan poi ga accident kan poi ga traffic jam ga beshir kai bat nga kwa nga nong fi baro ngi dan la ga jong ka benta ga balabu ka basno si ga dai ba ngayo i ba ha ga jait ben riu si jain ti ajangi
ngi dei ki bre ke bom tip ila ke jong ke Kamram ngim tip ila ke jong ke Bynta bat ngi le klumar bat ngi le lu iki baro ngayo i ga jait ndri ko si jain ti a ngi khambak la ga ni ga liang na ka daw nga sa ya jingai na mga kwa bangan hikai fi ba pide ban snot ho ila ga jong ga Bynta walik ta e ga bam dei ga jong fi le tang e ga ba dei ga jong fi da tik na ru ba ga ni ga dei ga Bynta ka ba pide ban le ga jing walik ni walik shim klumar wali le klumar wali ongan ang nya khali la da piklem nang shongkum passenger tip ila de budon driver belong export layo ka license pin poi shi ka jaga ka bimot man lai nga khwa nga nong fi ka ta ka de ga jing hi kai ka bang kwa ngan kren kat no tam lai le ga jing de ba ga jing shakri blai ngan sei kai ga ga jing shakri blai shi den do re ka bang kwa ngan hi kai man ta ga sngi ga dai ni dei ban tip bang ni dei ban snot kho ila ga jong ka Bynta ga jing ngan pen i fi hagane ga por sngapa naman ngan hikai ningkong e nang ni ngam tip la ngala ne em ye ka bangan poi shedu shenin rei nganget ngan la menta ga sngi pi ngan yala me fi na ga ktien ga job lai ba chwai ga bangan yala me fi she ga ktien ga job lai ngan shu ong kum ne fi ga ne ga por ngan hikai renti ba ngala pen i fi ka tu ga ne gi tu gi jing hikai mentan ba baro ngi don la ga jong ka role ga Bynta Kenga kwa ngani kai pia ga nega liang. Bakum ki banget ngidon la ka Bynta haki jaka bar al ngidon. Na video no tro face na video ba khayi na video ba tray kam sport na video ba le khano no go jat kamru video students na video no video la ga jong ka Bynta kum ki banget. Nga krani ki banget bagi de ban tip la ga jong ka Bynta. Ngan sekren ke jire ke jing shekri blind ray menta ke sngi ngakwa ngan hikai katukan ni ke sedang mamong katukan ni ngan sedang nang ni bat ngindang ye beteng ni ke jing hikai bat ke Kamram la ni ke Bynta ke bangakwa ngan kren kum ki banget ke dai ngin sedang nala ke jong ke long yeng long sam kita ka dega jingi kai ka banga kwa ngan bo lesingan bo daga ni sub heading men daga sila ni ka banga ai ka teng ka role jong ki banget ni ka Bynta jong ki banget ngan bo ye ni sub heading ha ni ka por ka banga ai men daga sila ni ka Kamram ni ka Bynta jong ki banget hala ka jong ka yeng sam kita ka dega banga ni kai ha ni ka jingi kai nang ni shikhamat ngini sedang na la ka jong ka yeng belenga kren ni ka yeng nama la da ka yeng ka klumar lada fimtip ila ka jong ka Bynta kum ki banget hala ka jong ka yeng nga kwa nga nong fi ka jing shakri blai jong fi ka long ka bathala ka jing shakri blai jong fi ka dei ka balong ka shi shok kai ka sun ka jing shakri blai jong fi ka dei ka bam dan jing mut ru em ba fi ne mi shabar la da hayeng fi klem le ila ka jong ka Bynta kum ki bangai dengan pen i fi mena ga singi ngala ong pangan kta ye ga ne kham jeleu le se ha ga jing dei te wale kirke ngini pe ye ki brio ki ba pen klumar snga ba ngini pe chuai gi nuksana ga Bible ki ba pen klumar ye ga jing bo be job lai la fi pe ba na ga Bible nga la sila la fi puli Bible fi ni i shibon ba kum ga ta ga jing kai ye ki brio ki ba pen klumar ye ga jing bo be job lai kawan ga jing ma Tang ini pek kum ke nuksa. Syuai ke begini ya seperang syua bangan kerana ini ke role ke Bynta jong ke banget agak long yang long sam. Tang ini pek syuai ke beriu ke papen kelumar ya ke jing shekri blai bat ki poya ke jaka jong ke jingma. Kita kadai na ke kitab Leviticus tang ini puli kitab Leviticus kelenang ke bersifau. Pek ngin pek ye ke yeng ke badon buram tama ke Bible. Kita kadai ke yeng jong Aaron. U Aaron udan arngut ki khon shendrang ki bekerteng un nadab bad u abihu. But u Aaron uday urang ba lengdo u bakraw tama ga jait mer Israel. But ki khon jong Aaron ki day maki ki bade bane ga kam ka bekentang lut ha ga kam ka jong play. Ha ga jing shi shaw play lo bo ye ga yeng jong ki. But pinda puli ye ga ne ngayo i hang ne bau play. Lada pi pin khen ye ga jing bo bet ga jong play. Lada pi pen kelumar ya ke jing bu bet ke jong play pim tip ila ke jong ke Bynta what lada ke calling lada ke jing khot ke jong play ke de ke kraw u play ya dai kata u play buram ya kata u pen ken wa de kata lada pi le ya ke bo play ula bo pi pen kelumar kata kata ke de na ni kitab Leviticus ngan puli ke lanang ke bisipon do khot ke bening ko Sehingga nombor syang selam ni yo ngamla ben pendek tang ini pule.
Anakumta unadab badwa bihu ki kono aron. Kila yashim yala ki kiu tang jing ilbi. Bat kila bu ding ki. Bat kila bu alor kita ga jing ilbi tang. Bat kila yaknya aingo akhmanu turai. Daga ding kla ya ga ba umshim la hukum iki. Baga ding la mitno an akhmanu turai. Baga la tang iki. Bat kila yap akhmat jong turai. Tiu Moses ulang hawaran kani ya ga utrai ula keren udang an pen kentang yanga hagita ge bawana jan janga sengapa an pendan buram yanga khamat upai lang baro u aran ti ulasna fi u aran nang ni u haban chusna pipule lor i khat besau u Moses ula khat ya Michel ya Elsafan ki konu usiel u kupana u aran Mula kita yawan jan ba no yala ki para na khmat ka jaga gentang shabar ka jaga shong dara kita kile yawan jan ba kile ba no iki senda jing phong shabar ka jaga shong dara ko Moses ulala kren fi la da fin pule bahaya ni fin lap hagni ga Bible ba unadab barwabihu ki yap haga jingisang ki yap hajingisang ngan bo da tagaktien balai namar ki le ya ki eki badai ki thang ya ki yeshimi ki kiyo thang jing ilbi bat ki bo ding ki bat ki bo alol ta jing ilbi thang bat ki kenya aingo khama try de ki ding kla ya ka ba shimla hukum yaki fi inda file kla fi pen klumar ya ka ba blay uklembo ya fi ba pin le ka kla kla akhmat chomple ka kla khongpong akhmat chomple fi ka ta ga de ga bang ko ang anong fi ga ni isni balay don shipon ki brew ga ba yap ang ni isni habang ong yap ngam krani ga met na kren ga jing shikri play ga jing law man se pin yap ka jing law man se men tangi ima ga por ga ba ka dar ga jing ai ki brew ki mi yap le se ga met hare ka yap ka jing law man se unada parwa bi hu ki yap tan ga met yap lut bar khai namar bagi pun kelumar iga jingbo bet ke job lekin pat day maki ban thang jing ubi kim pat day maki ban ne ni ke kam Henry ki le la le namar bagi shimbo ble la bo ye ki gum ge yeng bagi day ban le la le thang la ni ge ding ge khla bat nda fi le khla ga bible ko ga ding no try ga la mi no na khmal try bat ga la thang ki ge la yap khmal try fi ge de ge sngo ma ne ba fi ne pet ba ha ka poi shi ge ne ge bang hi kai manga mata bala da fi shakri yo blay pide vin tep ila ga Jong Bynta ko mi bangai kai ga bo blay bo ipi pide ban le wat le ya ga bo pim dei ban le ga bo pisnot ho ya ga bo blay pha ipi pide pin le wali le klumari ga jing shakri blay wali kita ga bo pim dei ban kita na ma ga kita ga jing law man sim kala ban piniap ya ga jing law man sim ko jong pi baro ko bai pe ngan pen ifi na mar nga kwa ma nga hi kai binia ga ne ba wat la da ki priu jo blay ki bo blay lo khat wat la da ki le ya ga ba ki dei ban le en rei kam dei pat ka Kamram Jong ki ban ne kim dei kam dei ga Bynta Jong ki kan wan ga jing et ha ga jing shigri blay pe ngan ju pen ifi lingkwat kat bala ya ga ne shwa bangan poi shigni ga jing kai da pi puli ya ga Bible hadin ba David upoi ha ga jing law se ga jai pen Israel udan ga jing thrang ga badai ukwa ban ne ya ga badai ba ta ga dai ukwa palat ban wan ra no ya ga sunduk jutang ga jong blai shaga yeng ga jong shaga hima jong shaga nong ba jong ka ta ga dai ga jing kwa ka badai ka dai ka ba pen ka men ni ga do no jong blai udawit usngot kho ba shabar na ga sunduk jutang unum la ban ya chkhmat bat ka dai ga jing kwa ka badai ka dai ga jing le ka badai bat pi puli na ga kitab chronicle ga ban kong na ga ba khat lai na do khat ga basan tangan supule mga kaong kumne kumtaw David ula penya senglang ki Israel baro na du shihor na kari ko waijib adu barong shahamat ko walam ko sundok blay na Kiryat Jearim Bang David ula ki Israel baro sa bala ka takalong ka Kiryat Jearim ka baday Juda ban walam no nang tay ko sundok blay uba shonglor ki kerop ya uba khat na ka ketek bagila penkit ko sundok blay lor ka kali thamay bagila walam no ika na ka yengwa binadap baru usaw ahayo gila nya ya ka kali
Baru David bagi Israel barok ila tem jing tem khmat ublay daga bor jing ki barok dagi jing ruai dagi duit terabat dagi nebel dagi kanjeri dagi sing padia dagi ronsing. Dia bagi la poya ke kentem ukidan usau le sei ia ke kti ban bat ia ke daga sunduk namar ki masih kena jentot. Ke jing bitaru turai gala me persya yo usa bo le syo yo nama bo la kta ia ke daga sunduk bat ula yap hanta khmat ublay. Baru debet ula snosi namar bo la kentur yo usa bo la khat ia ke daga jaka ke peres usa hadu ni ke sni u debet ula snosyat tiang yo ublay ke daga sni uda angkum no man lam ke sunduk ublay shala ke yeng jawa. Kum tahu David ula shim shim na penken ria e sunduk shau shagashnong David na ula penkit no ia ka sharut ke yeng obet edam unong Ngeit bat ke sunduk ublay kala sa bat ki ke yeng obet edam ke yeng jo ulai benai bu twa ula kerkhui ke yeng obet edam ba dia baro kat baudan to ngakwa ngan shipen e vi pila jio sngaw le se ne rengan pen inang ne ia ke jingle jong David ke e ga bo thmu ke dai ke badai wat ke jingle ro ke dai ke badai rei ula bu ia ki brio daga jinjet jong u ban penkit ia gani ula pha dau ni u usabar u ahayu bat ula bo ega kali ga bathmai ki jingtem jingpot ki bathmai ban ruai ba ban ra bat ki ra kani ga jing mi kadai ga jing kemen kadai ka jing mo kala ban ngan au no komne kadai ga procession jong ga jing ro bat ka jing shat kemen ma menta ga la ban wan ra snduk jong blai hre tang ha si teng len ti ga ne ga procession ka kala long ka jing lai antep brio namar hasitang dan tiga jaga jing ya ublay ubitar ya usa ba ukta ya ke senduk jutang ke jong blay haba ke jin thot ke masih bakala jan hab fi ublay udan ka order udan ke jing bu be ublay bo bu be tik baru la bu ila ke jong ke Bynta bagi de ban syakri utrai kham tama ke ne por ke testament ke bare ublay udak hen kor bhai ke senduk jutang ban dan bala ban kta klumareka baru David ang ni uwan ra ay sunduk jutang daga lenti brio daga lenti jong ki waipat ki jait ben rio u klem wan ra ay gani kat kum ke jingbu bet ke jong play pi haba pi pen bakla wat la ke jingle ke de bede hele pi pen bakla ay ke jingbu bet jong play kan poi ke jingya be hang ta nga kwa ngan de kren bahai ke ta namar tani ke bangan kren fi ke de ke kordor ke don ka ma do ka ta ngim kwa bangin shakri u blay be ki brio ke niap ngim kwa bangin shakri u blay be ke jinglaw men sim jingi ka niap ngim kwa bangin shakri u blay kham tam le le bangin pen kelumar ke kam ke jong blay bat bangin yo bai nong bat bangin poi se ke jaka ka bo blay nong ngam i tho i pi ki nong trai ke bo paman la ni ke be trai klem ein klem rukom ke dau bro ke de bangi poi se ke jing shakri blay ka bangi le kelumar ta kelumar le kelumar ngakwa agini ki sni bangi de ban buram biang ya ke jingbo bet ke jong blay ngala ong fite la da ka jinglong perthei la da ki tai ki club bagan ja perthei la da ki organization ki bagan ja perthei la da ki government ki bagan ja perthei baro khat ki hapan buat renti ya ke jingbo bet ya la ka jong ke Bynta kat no tamangi ke kam ke jong blay bat yu i ke jinglong jong blay bo blame de bu shule kelumar ublay uklembo e sngi bakan kala banai uklembo e banai bun kala sngi teng teng uklembo e ni perthei bakan kala long Mars dan kala long Jupiter ublay ula bo bet e kini bar khat begin dan la Bynta bagin le bo e ding begin dan la jong Bynta bo e ka mo e ka plang e nyot la jong Bynta bo e jihur la jong Bynta ublay ude bo ude bo bnya ude bo la Bynta giliang baro but day na kata daw kat no tama ka jing shakri play piyo e ka jaga jing yap but piyo pule ka ni ka jing jajong David ru ka jaga jing yap balay ka jaga jing yap ka daw ka bakong san e ka day bau David ule e ka baday ngan ong pi pila pin shakri ikum ba ka day ikum ba pile e ka baday ikum ba ki priyo baro khat kiyo jing kar khuna pi rekan mawa ba pi pin bakla ya ka jing bu bet ka jong blay la da pi pin bakla ya ka la ka jong ka Bynta pi kam tip ila ka jong ka Bynta pi le kini ia ga Bynta ga jong ki wai white la da file e ga badai pira e senduk jutang ga de ga badai harikan mau u blay u klems no tenat bau usa ba wa hayu ke nya e ga kali ba da bau kta e senduk jutang u blay strike e una beneng yap ga jo ga jaga
le singi la banong bu play de bu sneo ndem de bu sneo u da bu ibet but teng teng pin the pet da bu jagi igi be igi ni sngi teng teng ong bo play shim teng teng ong bo play le kum ta ba ka de ka mon ke jong play what chukren plumar ka daw bro ka de bengi pen khenye ke jingbu bet ke jong play nga kwa nga kren bhai ke ne man da sngi pio i ang ne ke ne nong ba khat lai chronicle ke benung kong nong ba khat lai ngala puli fi ba ka jaga jinya ado bo debet u hapan yam khmat jong trai ka kala long ke jingle on tap brio ni sngi kalau ke jingle rani u debet ba ke jat ba Israel nga nget ki nong shon ki Philistia ki la ban yer khie ke ne na ma balai ki yo iba u debet u mo ula kami penman ke jing yaw Henry nga ai ngu yu play ke jing long jong debet nga set kran ni ke ne berabor singan kran fi lada pila kum bakla lada pila ale eke bom ya de ke man ke jong play ke jage eke besneo what late sange no ya ka ban persang banwan ik khmat ke jong play pipuli ne ke bible agal nang ko khatsan jong ne ke kitab chronicle ke banin kong kol nang ko khatsan ke bible kong u debet ula persang banwan ra abyang ya ke senduk jutang ke jong trai shala ke jong ke jaka ni nga yo inu breu u de breu bekrau wat la ka jaga ni ke jingya wala da utip ba ni ke jingle ka ba pensno si ke jai ba Israel rai utip ba ni ke ba dai wat la da ga jing wat la da ka jaga jingya henry u klem sange no u klem give up ya ka ban duai ba ban wat ka khamat ka jong play ban kli ban wat ban kli per no play ban try kum nu ngan le ban la ban wan ra i senduk jutang shangan syukuran kandiat tv nama kadan ka banga snotho agni ka por le sidana preng jong fi la le e ga bo phim de ban ne phi poi mental le jaka ga bo bilong desperate bilong frustrated pi klumar ha ga jing shekri blai namar bo piklem poi jinu jinoro ka dawa de bo phili le e ga bom de ban le phim dan jing pun sle ga ma pinum dan jing pun sle la da phile e ga bo phim de ban le pinum dan ka bor pinum dan jing ia la da phile e ga bom de ka Bynta jong phi bo pin le ka ta ga de ga bo pin poi pin ban fi she ga jaka ka bo pinong frustrated fin klumar fin poi she ga jaka ga bo pinum la ban le e but pe what na da pi poi ga ga jaka bale phim le bale David banong try kum lu ngan le ban la ban poi she ga Bynta ga bedai la fi yo ta ai kan ai min se me pi ban ong try na la baklangan yang biang mentang ngan shakri mdan ga bakloi bet mem dan ga slam ngakwa ngan snot hu kum lu ngan le khnang ban la ban pendap i ga jing khat ga jale Fiu David ang ni daw agal nang ga bakatsan jong ni kitab chronicle ule no pinapule nang ni pe uang kum ne baru David ulat hau ga yeng ina de gisna David baru ulat kre ga jagai ga sundu blai baru pini yang ga yeng jai na gam ta jong ka pe ga ne ga ke second attempt na ne ga jing persang ga baar ban transfer na ne ban wan ra biang ya ga sundu jutang ga jong blai to pe ga khat baar ka ong David ula ong ambet ya no no ro ban ra ga sundu blai han rai tang ki lebi hi na mal trilogy ki ban ba ga sundu blai ban shakri ya u junam Fifinda puliang ne u debet agane ga jing persang ba ula ayo jing shine play ba playang mdei u usam de o ahayu mdei de ki wepi ki breu ki be internet ki be ikhan ki be nangnya kali be kin rai ka senduk tutang jong play henry playang da yet e ga lenti ka ba yo ga jing kai na ki lindo aga tu ko por be ki ong ki ba bit ban rai ga senduk jong play de tang na ka yeng jong ka jai lebi fi u play bat e kata lada ki wei pa ki kini no ia ka jingle jong ki lebi kala klumar ka kam jong play wat la ka jingle ka dei ka bede henry ka jing wat la da ka jing thumu man banang ka dei ka bede henry ka rukom le ka bakla fi lada fi snap tangi kata kala ya rap fi hayini singidang ki bri ka bede le nong ya lap u bleu kam khat iki dan ki bede le makum ki mo le mengan syong la ka ong nang ni namar ngayo i ka ni namar iya ka jing khat ka jong play laban itu ia ka jing khat jong play laban itu mdei dong tu briu shime hari laban itu da ki bobon ro dan ki bele le pastor klem dei pastor dan ki bele le apostol klem dei apostol but kani ka pen kelumari ka jing shekri play ka yaplut ka jing lawan simbar but nga ai ngu you play hang ni nga you i bagade ka jing kai ka bedan kampala bau David hang ni uang mbet yanu ro ban kta i ka sunduk juta hari tang ka jai lebi pina police ni serum bite uang no
Ulaong pe pinapuli khat bakhat ar jong ni nang ko bakhat san wong no. But ulaong ki pilong ki rangba ki kpa jong ki lebi. Penkentang ila dia mafi bagi para jong fi bagi wala atet ik sunduk try blay Israel. Shaga jaka ka bangam ka bangalapan kreka. Namar haba pimshim la ba ika ka ban ningkong utray blay jongi ulapan mong ingi namar ngimshim la wat dia ugal bakum ka hukum. Fio I u David ang ne u yet khosha Ukraine gi lebi wang aga jin shapi dai ma phi ndai ni khlem wat e galanti blay ni le da galanti brio but ni thong gi brio gi bam dai haga jaka ka badai fi ka ta dai ga bang ko ga no fi phi thong gi brio gi bam dai ga jaka ka badai but nda haba pi thong de brio bam day ke chaka ba day but u play come day but pi ka day but u play come day but haba come day but u play ke chaka jing yap but nda ke chaka jing yap hin le kum no ai ngu you play ba men ta u David u snout ho u kala ka ba mon kumu usim kumu nang ela mo ba khlitam le don bor penan kam baklai ga bor ga jaw uat e galenti blai but u sham ba dai tang ga jai lebi ga ba dai ban ra il sunduk jutang but u da krene ki wang na man ba piklem ba ma phi ga ben kong ga ja ga jing yap u play open mong ngi hare menta ni la wat bahai ga khamat jong play ba u play lai kai ngi ba dai tang ma phi ga jai lebi ga ban ra but ndah bakira kadang ke jing shat kemen kadang ke jing rwai kadang ke jing job kadang ke jing risa kadang ke jing kemen ke jait men Israel kadang tu begitu ke khunjong sol ke tu ke Michael ker khiben yu David bu shar surang blay bishar pen man khlam jaga jing yap u bishar gini ber khiben fi ngani thui pi da bishakri u blay la da file ila ke jong ke Bynta file ke Kamram ke bedai pi persyang ban le kumbala bu bet je pi de pin le kat kum ke jing bu bet ke jong blay fenyo I bakata kan dai ke bashams ngo bahado blay wala ki brio ki kren ben ye ke ta jing shikri u blay un bishar kin rei u blay un kur khu ye pi kata ka dai ke bang ko ka nong fi le ya ke e ke bi slot ho bakadai ke Kamram ke Bynta ke bo blay labu if you come gi Ngeit but penio I ki e bro kini ai be te hagni ke bor kan dia ngan wan ra na mangala ong pi ngan kren ni ke Kamram la ni ke Bynta jong gi Ngeit hagajing dai bat ke long yeng long sem to ngini pe kan dia ni ke bor la singanam nganam la ngan poi shita lot ru na mang ngakwa ngan pen I bahai fi gane naman agajire ba Kamram magalong inong sam gane churong bang kwa ngane hikai runti bai gane let's say gane voice message ke banwan ngane hikai bahakat bangala baka yeng jong fi gade ban long ka ba be ri shoban po jota ngakwa ngan peni fi snapa nda habang imut ban kren je bangalong yeng long sam kadan ko wai ga ba pen wit dingi bar kata ka pa pen wit ingi ka pen wit wat yo jisuru ka pen wit wat yo ka tien ke jong play ru kadai ni ko wai tong anda puli fi na Bible ini puli na gospel ke jong Marcus pelanong ka ba nyo tong ini puli ye pelanong ka ba nyo na ka khat ka ba khat lai kani kadai ka wai na Kiba ngala kanong ka ba bihap banda per khat ba bang kren ni ka pet ngin puli ong kum ne jisu lenong ka ba nyo jong Marcus ka khat ba khat lai Pida pendu no ia ke ketianu blay daka rukom pateng la pateng jongpi ya kabapi hikai bat shibun ki ei rukum kini pile ya gane ke ketien krenu jisu i farisi Ukraini gane na mar u yeshem jing e ndau jisu wanra ia ke ketien ke jong blay ban shakri kat kum ke jing bobet ke jong blay ke farsi ki teng kho na mar kadan guru kompateng jongki ke bagila hikai ke brio bat da ki ru kompateng jongki ki pen khenye ke tien ke joblay fi kane ke dai ke ba e palat agini gisngi ba ki brio agini gisngi ha ka jinga dai le bat ka long yeng long sem ni ke jai bende ko si jain dia ni dan lagi jongki tradition ki jing hiar pateng ki ru kom le jingi be hiar pateng but nda habangila syam kum gi Ngeit bangi syakri yo blay bat ngitip na gitien ke jong blay bakadai ban le kum to ngimnot shu ban le na mar blay ngimnot ko ngu e gitien ke jong blay haga jingi dai bagalongi lang sam magi dan gi jing her pateng gi bobon but dai na ka daw nga kwa ngani kai gani na ka pata jong fi ba fin skut ho bagi jing her pateng
ki penuwet wat yo jisuru uda ai ige Pharisee me wang pi pendu no ige ktien ke jo blai daki jing hikai pateng la pateng jo fe pi hikai ba chiboni ki niki eke ero fi le tanga kwa ni kai fi ni ke por bat ngan sa hikai fi nang ni shikman bakayeng ke sem go jingi ngide ban tip ni ko wat la da ki jing bu yar pateng jingi ki ta ingi nrai tungin not ban sheme rai bangin ko ngo ikitien ke job lai te fila yo i ke ni ke jingi kai ke bang hikai fi menta ga de ke bang ai kum ke jing lam prang ye ke ni ke jingi kai ke kamram jong ki bangai te hagni ke jingi kai ke banwan ngan kta ye ke kamram ko jong ki bangai dan ke benta jong bangai hagalong yung long sam bandang kta ye ke ni ke ndai ke bejrong ba ba lesi ke laban kta ifiru reng ngeit bo play un ai bo refi bo filaban ko ngo tin ke job play ba filap hin break ye kita ke jing her peteng ba filap hin pendu no ye kita ke jiru kom brio ke jingi re ba fin ko ngo ye ke ru kom play ba fin bot renti ye ke jing bo be ke job play ba pin yo i ke yeng jong fi kan de ke bakio ke ba yo i ke puram ke job play ta hagni ke portong ni le no ini tuai but fi but ngai hagni ke next issue kaba voice kaba arspa arpo lai ma nga arspa prapulai ngan sei kai ifi yagani ke kamram ke jong ki bangai nani ke benta jong ki bangai hagalong yelong sam dongin dei dangin ai ngo yo blai ko pa hagani ke por ngadap da ke jing sngongo bangalala ban ai gani ke jing lamprang ye gani ke jing ikai bangidon la ke jong ke benta ke rol ke kamram kum ki bangai kin try hikai ingi ko pa gani ke jing hikai yarap ini ke brio menta ke sngi bakin shai gani ke jing shekri ba ba ki yad gani ke jing em bagi not ban tip e tien ke jong play ban ko ngo ye ga ngai ngo e me ken trying a snow pura me gani ke jing hikai ban ngai kani ga lang ka nong rim ka lang ke jing mentoi ka lang ke jing kurku ka ba kraw yo baro ngai lo cheme ka puram ke jing over ke jing ro ka kerten ke jong chi su mi dwai amen blame kur khui fi ko blai shibon